hep berit bero ningkong nga aingo U Blei bla penla yang nga bandon lang bat pi hakani kapor ba dia ke Good News TV kabala ai bentan lang bengin syakri ke kyrteng ke jong ujisu hakani kapor but nga ai Khublei ru ya pi iwei ki hep ki berit but baro ki bia sngau tenat ban ya pet ba it ban pet ya kani ke program ling ba ke Good News TV ha ke kyrteng ke bathiang tam ke jong ujisu Kris unong pen jong pi ba jonga ti shwa bengin ya chakaman tongin ya pendam ha ke jingduai hep berit baro ta yengken bo kikti kumne ta khap berit ken baro khai ngin ya duai ko kpa jungi bah beneng ningkong hakani ke sngi try yawan ban aingo ya me namar ba mela don ringkat bat ngi hakini ki sngi kita yo ki bala let no ha do kani ka khlem try bingila bandon lang bingin yo sngo ya ka Ktien ke jong me ban ngit scam try ba me men isen ba men ya rap yangi iwei khamtam ki hep ki berit binang la ban long ki Khynnah ki betip sngi ki ba ko ngo bat ki ban le ya ka mon ke jong me try jisu be dorengkat robat ki syakri ke jong me ha keleng satlak ke perthai lembat ki khon Israel lu ngingo ngidem ngipan yakin ya baro ha ke kyrteng jong ujisu Kris amen tehani kapor shwa bangan sedang ngadon shi bon phagi jingkeli bangan keli ya pi ha tas ngap tapet pha mentaya kane kedur uni bi imes hangni ipin iya pi uni ha ot uni udai udonot nane haka Ktien parengi ong hard very good uni udai udonot ne uhat te lada piyo iya uni udonot nane uhat kamut ayu ha ot kamut love nane ke jing ha kamut love nane ke jing te hakani kapor ke topik jonga ke deisha phang ke jing ke bangila ban shem na ke beningkong ke chithi jong ki Nongkren ke lenong ke bakhat lai ke dekat ke basau san bat henriu ngan ong biang sa sisen ngan ong ka bakham sok mo pen de hayeng kum to piple ki kot ba pen pet naka iwei koren khat lai de kot basau san bat henriu snap bawangan puli ki Ktien ki ba ong kumne ka jing ka yaisha slam bat kale sbun ka jing kam chupi hun ka jing kam jule sarong yalade kam jupen meng kam jule khlem akor kam wat tang ya ki ru la ka jong kam shat ban khi bitar kam tharai sneo kam kemen ha ka jing bom hok hindre kaya kemen lem bat ka jing shisha ti kum ta hem ga kwa ba phin puli bhaya kini ki Ktien ke ba phla ban shem na iwei koren khat lai sau san bat henrio to mena imis i ong uniu de udonot ta ya tho ke ni mis menta hang no phla ban shem yu ni udonot hang nu ngi la ban shem ha ka khot met ka jongi ne ni ong which part of the body ni yo i udonot ha clear hakikti hakikjan hang no het ha ot ha shadem jongi ani kita ki Khynnah ki start pa pelem ha engi yo ha shadem jongi to nang ta de yau ni udonot lane ban yo da ki khamat kumbang yo ya ki ti nani ya ki fingers mo kumbang yo ya ki kjat jongi ngem la ban yo ya udonot nang tade ngilan ban kta yu donot kumbang kta ka khle ni kta ka skor ni kta yo khmon
ngem la ban kta ya udonot ha te kan mau pha ya udonot ngem la ban yo ngem la ban kta henrei ni shula ban sngoken ha ni la ban sngo ki ong da ka pareng we can feel it gila ban chu feel gila ban chu sngo to le kum ni ken bro bo ki kti hang ni ha po shadem ha to fina ngap pha tau donut jong PM ulong tuk ngapa sngo bro ta ke nu tau di donut jongi tenang tau ni donut ru ladangi kemen donut jongi ru smile hendai lada ni sngo si ni sha mai donut jongi ru frown lang sngo si lang ken ha to tinghan kelisa ko ke jingkeli PN email ya ipa hoot barak khat ni ami me ipa nang tade PN ki para marjan ki para lok jong pi hoot barak khat ni ki to ka ba kham kong san padeng kwa man kli ya pi ka dei ba PN U Blei hadu kan no PN ya U Blei hoot ni chi bon ba ya U Blei mla shu ban ong dei but ni dei but each one in kong ya U Blei nambar ba U Blei hi u Jisu ula each one ma ute yangi pikan mau kumno ba u Jisu u wan shaka berthei nang tade haba ulet banyalap na ka wei ka jaka shaka wei ka jaka banyathu khana banyalap ya ka Ktien ka jong U Blei banyalam ya kibrio na ka benta ka jingthmu henry kibrio pade ki khlem shim sngo ndei bonaki kile kumno kipen mong ya ujisu piken mau bo jisu sha kem kipen mong ki sakini ki shipairu ki bom ya ujisu na met na kti na borok we kamet nang tade ki shim sakato ka pansngia sha ki pendeng sa hakle nang tade ki phakit se to ka ding phna ka bakhya pha dalor ka taru ba ka jing sha bom hapdeng ka ta ka jing pang u hapker u jisu ya ka ding phna nang ta ki sha to she jrong lom dadap nang ta dala poi hang to sha sa nar nei hakikti bat hakikjat sha sa nar phna nang tade ki dung sa do usum ya unak krung bat hapadeng kata ka jingpang ka jingmong ka jong u henry u jisu u khlem dom ya ki breu u khlem dom ya ki shipai henry fikan mau u Blei wang kumno u jisu wang map ya ki pop choki nambar bakim tip ya ke pakile hado kata ba u Blei u pha ya lau khon ya u jisu ban yap nakabenta ki pop chonga ba jong pi bat kum ta heb berit ngiru ngi di ban ningkong shwa ya ujisu ha to meneng ong ya pi bi imei bi paru ki ba ya pi ti kile kum no ban pen pa ki ba ya pi hoot bet mo shubu la da pi tengan ba pi mei pa ni nga tangan ting ala ko aja ni nga seliang ting ko asya kile kum noi mei pa jong pi kisap ka snap kile bam ya sngo kum tu marsen ong ma pi kum ta wot ki ong ali khon shim ka chaban bam ne di ka ni ka dut dei ne ki ai bam ya pi bat min step bat min sngi bat min met tadi da ka jane da uruti ne da ka sha ne da ka dut ne nang tade ki ai se ki jhur ki so teng lai ki penthie se ki chips ki met ki chocolate shi bon phade imei ipa ki ayapi balai namar ba ki thap mynsiem la ki jong ki khon ken kumba U Blei ya u khon la jong ba kumba U Blei yang ngi ki khon ben reu kum juru imei ipa phaya pi kata amri tang kata ti shubu imei mo ipa jo pi ki ko banyalam kai pi shani shatai nang ta de da phile jing ya seng kile kumno ki shi penthiet ki juti ki baitanan ki sopti ki baitanan ho dei ne namar pelai pa ki ya pi bai ki penthiet ru shi pon bha mdei tang ka bam ka di rei sa ki jan ki nep ru ki aya pi nang ta de dei le ki porsni kha ki ai present ya pi to pio present iu to ong
Ho ki khana kan the ki yo de ki jingle kai ne ki khomen real henre ki khana shan rang pat ki yo de ki toys mo kum ki kali ne ki bike shi bon ba ki jingle kai dai nang ta de ki pen shet se u cake birthday cake mo ki ice birthday cake nang ta de ki pen khawai ki khot se ki paralog se ki bahayeng ban ai ba de ne em namar Blei ban ya kemen lang ba ka de ka sngi kha jong phi ki khon jong ki sngo em hadu kata ka jing it jong ki kme ki kba ya phi tingi pat em have beren phi om mene ba phi it ba em i me ipa phi pat phinle kumno yaki la da phi it pha yaki ho ot ni de ban pin I da kata ka jinglong ka jongi ho da kata ka jinglong ka jongi ni haban ai ka la pa chaki ken ni de ban long ki khna ki ba tip singi ki ba ko ngo nang ta de ki ba kren de ki Ktien ki ba jai jai ki bom dom nang ta de ngi le ki kamru ki ba don akor pat shi bon ki ki ba ya day pat ka jing im ka jong u jisu to henry men ta pat em ane to hok ya fi bon ba ki khna em kim dan akor shu ha khamtam na du pala yo mobile hakti ki khna le kum ni bele kai game ne pet tv pet youtube pet kim salia shu the khot email ipa dong ikon alisi iarap yang hang ni kyong ap tang shipang ne di ong alisi le ban nga shipang te that ini email that ini ipa bong ap tang shipang ru ndai kisang sakat num kisang sak ainya ti kikime ki pa ki smusi kum to ti kum ta ngim de ban long kum ta ho hapangi ongi ye email ipa ki de ban long ki khna ki bakum no ki ba tips ni pat ki ba kongo pat ki ba ngap bat le ya ka Ktien ka jong U Blei ti kum no ngi la ban le kum ta mo heb beren namar ka tamo teng dei kum no ngi la ban le ho ni de ban tu bai ha U Blei ngin ong jisu ai bor yang ki hep ki beret mingin nang la ban long ki khna ki batip sngi bo mynsiem ba kho jong metrai jisu on ya rap yang bingin nang la ban long kum me jisu nang ta de ngin ong ken jisu tingshan ka dor ka jong me ka pa phabre halor jongi khnang ba ni la ban khot yelate ki khon kristan ki ba job ki khon kristan ki ba shisha ha de nang ta de shubo em kumno ngi la ban pen iya kata de ngi let cha school ningi don hayeng ningi don hakano kanu ka jaka I parlok jongi shubo I ur nani ipang yam di ban chukali kti kum ne mo ngin chupet kum to mo kata ti ka bom la ban long mo dangi de ki kristan ki bashisha em ngin mare shaki ngin ong Blei pilapang pi ur alengin yarap ya pi haban yarap kal bala la kabor ha tenang tade shubo pio iki paralok mo kum haskul si bon ha em ki she shrut shubo ki shrut para maki yem de ban shupet kum ne ki hendangi di pan let chaki ngin wan le kum to kam bha ban le kum ni pidi ban ya iwei pidi ban ya burom iwei nang ta la dangi ru ngi kum bakala ngim de ban em nga klem stang manga ngim de ban kum ta hendangi di ban kum no sorry ngala bakala map mo ngala bakala kum ta ken ho kum ki khun kristan em i hab ban long ki ba jai ki ba pan map bad ki bas ngoret ngim de ban long ki basarong de kum ta ladangi long kum ta em u jisu ki angel hang te habneng em ken ya risa ken ya shat ken ya ken thi ken ya kemen ken wow u thi ken de khun jonga thi ken de khun jonga pikwa na em bu jisu onong kumta hang te apneng unpet ya pi unpet kumtu onong ni nga it hanga ye Ktien amar Blei bekile kat kum batho haka Ktien jo U Blei pat paki kongo yanga de ne em ot de tomen tapan snap ha imis in iconic we ka activity fi to kani ka activity em ngakwa ba phinle haye ongi imei ongi ipapa bakin yarap ya pi ho tining kong mynsiem kum kani ka kot sada
kanu ka kot sadane, kanu ka kopi ka berim. Ha. Te pi draw ken ning kong do uni uhat. Pet ba uni uhat Pin draw ning kong do uni uhat uba smile. Uhat uba smile, udonut uba smile mut ukmen. Udap da ka jingit bat ukmen. Te pi hap smile kum tu ha. Dala dep fi draw pada shi bon tali ki hats fi join kum tu. Join kita ki hats shi bon tali. Damdan jakashu draw yang next line. Draw yang shi bon ki hats. Damdan jakashu draw yang next line. Damdan jakashu I not sha next page. Man kasni draw bet kini ki hats kendiat. Dala dep nang ta pede. Hang ni hapedeng fin thok kum ni ken. Perkat bagen. Mene imis iong MPE ya di ben it ni kong yenu kum tu. Very good ki start bagi Khynnah. Ti pide ben thok hang ni ke ya U Blei. Ben thok hang ni God. God. Ong i may papa banyarap ban thok. Dala de PE yenu pede. May sa thok hang tu. Papa sa thok hang tu. Nang ta baba thok hang tu. Nang ta kong thok hang tu. Nang ta mei thok hang tu. Pa meka parat lada fidon kita baro. Nang ta de ikong, nang ta de ye imis, ne isa, ne iperlok, ne inya, mama, ika, jibon kumta. Kat papikan mau papi no draw kini ki hearts but thok hang ni hapo. Te fi ini di caterpillar heart. Ini caterpillar heart iat kumtu. Isa priang ken ya kata ka jingthmu jong ka jingit keleng isa priang ya ka jingthmu keleng kumta. Dia seorang imei papa iarap ya pi bandro ya kitu ki hat bat sa tho. Bat nak ta pinsiyo iba da fil adep tho shi bon kita ki donut ki jong PM kata ka jingit ki jong pi kala nang bon. Bat kum juru hang ni hapo donut jong pi kani kata ka jingit ka pi tho hang ni U Blei imei ipa mama inya mekha I baba kong kala nang shlei kala nang he kala nang shlei shiket shibon bat kata ka jing ka padan PM da kala shlei ki briru ba rakhoi ki padan keleng saudong kin sa it ya pi bat kumta U Blei nang te na jong te unsak men yo sngo ne tingi dei ban long kum ujisu bahikai ngi bangin dap daka jingit de kum ta habren shwa bangan penkut ngakwa babaro khot pinye jinglang baro ngin yerwai katu ka jingruai na ka ko jingruai ka chorus ka ba khat khandai ka baong I jingthmu breu ujisu on I hanga to anyes dangken I jingthmu breu ujisu on I hanga dur it bas ngoret bat lembat ba shisha mynsiem U Blei jinglong jong to trei do jingthmu breu jisu on I hanga te tang kini ki Ktien ki ba khendiat do U Blei un kyrkhu ya pi iwei but do ka jing ka jong U Blei ka ba ken saitam kanang yai shlei halor jonga but jong pi but na ka benda ka burom jong U amen Khublei shibon habaret bye